Nga dap da ka jingkmen sa shisien na ka por kaba mynta ïa kaba nga ïoh ban ïasam biang bad phi na kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Bad nga ngeit kane ka sngi ruh kan long ka sngi kaba la kyrkhu namar phi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei naduh mynstep. Lehse na pdeng jong phi, phi peit mynsngi ne janmiet ruh kam pher kata, bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ruh kumjuh. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang tam, ba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ïa phi kiba dang ïoh peit nyngkong mynta bad ïa phi kiba la ju sngap, nga ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkylla dur ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka pynsngewthuh, ka ktien ka jong U Blei ka pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Bad nga ngeit ka ktien ka jong U Blei ka pynthymmai ka jingim ka jong phi hi baroh phar. Bad kane ka sngi nga kwah ban kren, katba nga dang pule ka Baibl, ka wan ka kyntien kaba ong, phla ban pynlehraiñ ïa u Soitan. Phla ban pynlehraiñ ïa u Soitan. Te ka ong, kumno kata phla ban pynlehraiñ ïa u Soitan? Ha, U Trai u pynshai ïa nga. Namar haba nga peit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga i bun bha ha ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingphla. Bad lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ba pleng ka jingphla ka pynlehraiñ ïa u Soitan. Lada phi phla, kaba nyngkong ka long phin phla. Phla, phla kumno, ïa kaei phin phla? Ka Baibl ka ong kumne, lada ngi pule ka shithi ba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9, ka ong kumne. Ka ong, lada ngi phla ïa la ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Ka Baibl ka ong phla ïa ki pop ki jong ngi. Ba kane ka dei kawei na kata ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ba U Trai u ong hangne, phla ïa la ki pop. Bad lada phi phla em, uta u Soitan uba don hapoh jong phi em, nga sngew ïa kane kawei, un sngew lehraiñ lada phi phla. Lada phim phla em, o, u rieh hapoh jong phi. Hynrei lada phi phla, u Soitan u hap ban mih noh na phi. Kata ka pop ka hap ban mih noh na phi. Bad kita kiei kiei ki jingtngit baroh ki hap ban mih na phi, namar ha shisien ba phi phla, ka mut phi thad lyngkraiñ ïa u Soitan lane phi thad rong ïa kata ki jingleh ki jong u. Bad u Soitan un ym lah ban shong ha phi. Shisien ba phi phla ïa ka pop, phi wan sha ka jingshai. Bad shisien ba phi wan ha ka jingshai, ka la paw lut kita ki jingleh ki jong ka pop. Bad ka pop kan lehraiñ lada phi phla ïa la ka jong ka pop ka jong phi. Lada phi phla, phin long hok. Lada phi phla, ka pop kan kynriah na phi. Bad lada phi phla shisha, nga i ka ktien ka jong U Blei ka ong ne, U Blei u long uba hok bad uba ïaineh ban map ïa ka pop ka jong phi. Te dei hangta lada phi don ïa kano kano ka problem lane kano kano ka jingeh lane ka pop kaba phi leh, ïathuh ha ki shakri ki jong U Blei. Ïathuh ruh ha U Blei. Bad ym dei phin ïathuh ïa ki shakri jong U Blei ban nang thad shuh shuh ïa phi pat. Hynrei ïathuh ïa kita ki shakri ki jong U Blei kiba lah ban duwai na ka bynta jong phi, kiba lah ban ïarap ïa phi. Bad shisien ba phi phla la ka jong ka pop ka jong phi em, u Soitan ne un ym nud shuh ban shong hapoh jong phi. Un ym nud ban rieh hapoh jong phi, namar dei ma phi ba thad rong kein ïa kita ki jingleh ki jong u. Ba nga ngeit ha kane ka sngi kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ai ba ma phi ruh phin leh kumta. Lehse phi wan phah duwai, phim ïathuh lut te kiei kiei baroh. Hynrei haba phi ïathuh em, ïathuh ïa kata ka jinglong ka jong phi. Haba phi ïathuh em shisha, nga kwah ban ong ïa phi, uta u Soitan un ïoh ban lehraiñ. Bad kita ki nongduwai ruh, kiba duwai na ka bynta jong phi em, kin ïoh ban duwai specific, lane kin duwai bniah, lane kin duwai thik ïa kita ki mat, ïa kaba phi phla em, khnang ba uta u Soitan em un ym lah ban shong hapoh jong phi. Bad shisien ba la duwai, shisien ba ngi kren da ka ktien ka jong U Blei, u long beit kum u dieng tyndung uba tyndung ïa kita ki jingleh ki jong u bymman, lane kita ki jingrieh ki jong u, lane kita ki plan ki jong u, bad kita ki jingthmu ki jong u. Shisien ba la phla, ngi ïoh ban dung da ka ktien ka jong U Blei, ba ka ktien U Blei ka long ka waitlam, ka dung, ka pyndkut syndon, ka mait ka ot, bad kumta kein kata ka pop em kan ym lah da lei lei ruh ban shong sah hapoh jong phi, bad ba u Soitan u hap ban mih napoh jong phi. Te dei hangta lada phi ïathuh, ïathuh. Bad nga ngeit shisha u Soitan un lehraiñ. Te ka daw, ka Baibl ka ong sa kawei de, ba lada ngi phla, kaba nyngkong ka long phla ïa la ki jong ki pop ki jong phi. Bad shisien ba phi phla ïa la ki jong ki pop ki jong phi, phla, nga ong ïa phi, u Soitan un lehraiñ. Bad kata kaba rieh jong u kan mih noh baroh na phi, ba phin ïoh long kein kita kiba laitluid ha U Trai. Bad kaba ar hangne, ka Baibl ka ong kumne. Lada ngi pule shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 10, ka dkhot ba 90, ka ong kumne pat. Hangne ka ong, lada men phla shynna da la ka shyntur ïa u Jisu ba u long u Trai, bad men ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ki baïap, yn pynim ïa me, namar da ka dohnud keiñ u briew u ngeit ïa ka ban ïoh ïa ka hok, bad na ka shyntur keiñ ba phla shynna ïa ka ban ïoh ka jingpynim. Pleng, haba phi phla ïa ka pop, bad kaba ar phla ba u Jisu u dei u Trai. Ka Baibl ka ong lada men phla shynna da ka shyntur ka jong me ba u Jisu u long u Trai. Ka mut kumno kata ban phla ba u Jisu u long u Trai? Kaba mut naduh kata ka sngi kaba phi phla phi ong u Jisu u dei u Trai jong nga. U Jisu u dei u Trai jong nga, nga ngam long trai shuh, lane uei uei un ym lah shuh ban long trai ka jingim ka jong nga, ha kata ka sngi phi ïoh ïa ka jingpynim. Lada phi ong u Jisu u dei u Trai jong nga, u Soitan um lah ban leh trai shuh. Lada phi phla na ka ktien ka jong phi, phi phla na ka shyntur ka jong phi em, kata ka dei kaba donkam, kaba donbor tam ruh. Ba lada phi phla phi ong u Jisu u dei u Trai. Lada phi ong u Jisu u dei u Trai jong nga, u Jisu u dei u Trai ka jingim ka jong nga, u Soitan u ong to lah biang hi. Bad ka Baibl ka ong kumno? Bad men ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ki baïap, yn pynim ïa me. Ba phin ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ki baïap. U Jisu u la mihpat na ki baïap, bad ngeit ïa kane kawei ruh ba U Blei u pynmihpat ïa phi na ka baïap. U pynmihpat ïa phi na ka baïap namar la phi don ïa u Jisu ba la mihpat na ka baïap. Phi ruh na kata ka baïap jong ka pop em, phi phla ïa ka kyrteng u Jisu, phi ruh phin im. Phin mihpat na kata ka jingïap. Lada phi phla, ka Baibl ka kren shai hangne ka ong lada men ngeit ha ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ki baïap, yn pynim ïa me. Lada phi ngeit ïa kata, phla ong nga ngeit ba u Jisu u la mihpat na ka jingtep. U Jisu u la mihpat bad u im. Bad namar ba u im kumta nga u baïap ruh nga im. Bad haba phi phla kumta, phi ïoh ïa ka jingpynim. Bad ka Baibl ka kren hangne ka ong namar da ka dohnud keiñ ba u briew u ngeit ban ïoh ïa ka hok. Bad ka Baibl ka ong bad na ka shyntur keiñ ba phla shynna ïa ka ban ïoh ka jingpynim. Ka mut phi hap ban ngeit, haba phi ngeit, phi ïoh ïa ka hok. Phi phla bad phi ngeit. Phi phla bad phi ngeit. Phi kren bad phi ngeit. Bad shisien ba phi kren, shisien ba phi ngeit, ka hok ka jong U Blei ka wan ha phi. Kaba mut shisien phi phla ïa ka pop ka jong phi, la replace ïa kata ka pop ka jong phi da ka hok ka jong U Blei. Phi kren, phi phla, phi ngeit. Shisien ba phi la ngeit, ka hok ka wan. Phi phla na ka shyntur ba u Jisu u long u Trai, ba u la mihpat na ka jingtep, ba la pynim pat ïa u. Kumta ma phi ruh phi don ïa uta uba im, phi im. Bad kumta keiñ phi kylla long keiñ kita ki riewkhuid ki jong u Trai. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat ju set ïathuh sha u Trai. Phla ruh man la ka sngi ba phi dei kita ki khun ki jong u Trai, bad kita keiñ ki bym don hok ei ei shuh ïa lade. Hynrei u Trai uba long ka hok, bad ma u u long hok halor ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka kren ïa kata ba ka don ka bor ha u thylliej. Ka bor ban pynim, ka bor ban pynïap. Ngan pule biang sa shisien, ngi la pule na ka por sha ka por, nga ngeit phi la lah lyndet ruh ïa kata. Proverb 18:21, ka Baibl ka ong kumne. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej. Bad kita kiba ïeit ïa u kin bam ïa u soh jong u. Ka Baibl ka ong ba ka jingïap bad ka jingim ka shong ha ka bor jong u thylliej. Lada phi ong nga dei uba pop, ka pop ka long trai halor jingim jong phi, u Soitan u kylla long trai ha ka jingim ka jong phi. Lada phi phla noh ba phi dei u nongpop pat, kumta ka pop ka lehraiñ, bad u Soitan u lehraiñ, u hap ban mih noh na phi, bad kumta ka hok ka jong U Blei ka wan ha ka jingim ka jong phi. Ka jingim bad ka jingïap ka dei ha ka bor jong u thylliej. Uta uba ïeit ïa uta u thylliej, ïa kaei kaba u kren, un bam ïa u soh jong u. Phi ïeit ban ong kumno, phi ïeit ban phla kumno, phi ïeit ban ïathuh kumno? Lada phi ïeit ban ong beit ba nga shi nga nga dei u nongpop, u nongpop, u nongpop. Phi ngeit ha ka dohnud ba phi dei sa u nongpop. Phi la phla ïa ka pop, phi la duwai, phi la pan map na U Trai, hynrei wat la katta u Soitan em, U ong em, phi dang dei hi ki nongpop. Phi dang dei hi ki nongpop, phi dang dei hi ki nongpop, phi ngeit ruh ïa kata. Bad kumta da kata kaba phi phla, kumta keiñ phin long, phin bam ïa u soh jong kata kaba phi phla. Lada phi ong nga dei sah u nongpop, phi sah hi u nongpop. Hynrei lada phi ong shisha nga dei u nongpop, hynrei ba nga nga la pdiang ïa u Jisu, te dei hangta ka jingpynim ka wan ha ka jingim ka jong phi. Phi phla ïa ka pop, nga ong nga dei u nongpop, nga donkam ïa u nongpynim. Ba phi phla ba u Jisu u dei ba la mihpat na ka jingtep. Phi phla ïa u Jisu ba u im. Ba phi phla, phi ngeit ïa ka dohnud, kumta ka hok ka wan. Phi phla na ka shyntur ka jong phi, kumta keiñ ka wan ka jingpynim. Nga ngeit ïa kane ka sngi kaba mynta, nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit kane ka khubor, kane ka step mynta hooid ka long kaba lyngkot, hynrei nga ngeit ka long ruh kaba kordor na ka bynta jong phi. Te dei hangta nga kwah ban ong naduh mynta ka sngi, lada phi phla shisha ba phi dei ki nongpop, U Blei shisha un ai phi ïa ka hok. Ka pop kan mih na phi, kan lehraiñ shisha. Phla, phi don kano kano ka jingtlot. Phla, lada phi don kano kano kata ki jingmlien kiba sniew. Phla, ïathuh. Ba shisien phi ïathuh, kata kan lehraiñ. Bad kata kan lehraiñ. Bad haba ka lehraiñ ka hap ban mih noh. Thad rong ïa kata ki jingleh ka jong Soitan ha ka jingim ka jong phi. Ïathuh ha ka jingduwai. Ïathuh sha ki shakri ka jong U Blei. Ïathuh ba phi long kumta. Bad lada phi ïathuh thik phi long kumta, phin ïohi beit ba U Blei un thep da kaba thymmai ha phi. Ba kata kaba phi phla ka la mih noh. Kata kaba phi kren, ïa kata kaba phi ïathuh, phi expose, phi phla ïa kata ka pop, kata baroh ka hap ban phet noh, kan lehraiñ shisha. Thad rong ïa ka. Ba kumta kan da lehraiñ ka pop ba u Soitan u lehraiñ na ka jingim ka jong phi, u hap ban phet. Ba nga ngeit ïa kane ka por mynta ngin ïa duwai. Ba U Trai un ai phi ka bor, un ai phi ïa ka jingpynsleh, un ai phi shisha ïa kata ka jingshlur ruh ban phla ïa kaei kaba phi phi long. Phla ïa ka pop, phla ïa ka jingtlot ka jong phi, phla ïa kita ki jingleh kiba rieh ki jong phi, phla lut ha U Trai. U Soitan un lehraiñ bad u hap ban phet na ka jingim ka jong phi. Bad U Trai un long U Trai. Phi phla, kata kam long trai shuh. Hynrei phi phla, ka hap ban mih noh ba U Trai un ïoh long trai ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por ba kane ka khubor ka la wan da kaba shai, ba kine ki khun jong me Trai kin phla na ka shyntur ka jong ki ïa kata ka jingleh ka jong u bymman bad kita ki jingleh barieh jong u baroh ha ka jingim ka jong ki. Bad Trai, kine ki khun haba ki phla la ka jong ki pop ka jong ki, shisha ko Trai, haba phla ïa ka pop, ka ktien ka jong me ka ong, A Blei, shisha me long Blei bahok bad uba ïaineh ban map keiñ bad ban pynkhuid ïa ki na kata ka bymhok baroh. Shisien ba phla, ka pop ka la lehraiñ, ka hap ban mih noh, la thad rong ïa kata ka pop. Ba shisien ba phi la phla, ka hap ban kynriah noh na phi ba U Blei u long bahok bad uba ïaineh ban map ïa phi bad ban pynkhuid syndon ïa phi na kata ka bymhok baroh. Bad shisien ba phi la phla, ka hok ka jong U Blei ka wan ha ka jingim ka jong phi. Bad U Jisu u long U Trai ka jingim ka jong phi. Bad mynta ka sngi phi phla, sha phi ïam, nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi. Haleluya. Phi lah ban duwai bad nga ruh ha kane ka por, phi lah ban ïam ha khmat jong U Trai, ïathuh ïa kaei kaba phi donkam bad ïathuh ïa kaei kaba phi la leh ha ka jingim ka jong phi. Oh, haleluya. Phla sha U Trai. Haleluya. Trai, ba kine ki khun jong me, katba ki nang phla, ko Trai, me pynkhuid ïa ki. Katba ki nang phla, ko Trai, kumta, ko Kynrad Trai, me restore pat, ko Trai, me pyndap pat, ko Trai, ïa ka jingim ka jong ki da ka jinglong trai ka jong me, A Blei. Pyndap ïa ki, ko Kynrad, da ka bor ka jong me bad Trai da ka hok ka jong me. Ba nga da ngeit naduh mynta ka sngi kiei kiei baroh ki jia long thymmai. Kaba rim baroh ka la mih lut, kaba rim baroh ka la kut lut, bad ka la kut noh naduh mynta ka sngi. Bad Jisu, me long Trai halor kine ki khun ki jong me. Ai ba kin ïai phla, ko Trai, bad ba kin ïai pynskhem ïalade katkum kata ka jingphla ka jong me. Trai, ba ki phla ba me long U Jisu Khrist, ba kin phla shynna da ki shyntur ba U Jisu u long Trai. Shisha phi phla ba U Jisu u long Trai, U Jisu u long Trai halor ka jingim ka jong phi. Ba u Soitan u da lei lei ruh un ym lah ban kam trai shuh ïa phi, un ym lah ban kam trai shuh ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ne kiei kiei baroh kaba dei ka jong phi. U Soitan um lah shuh ban kam trai. Namar U Trai ba shisha u wan ha ka jingim ka jong phi. Namar U Jisu u thied ïa phi da ka dor bah ka snam. Bad kata ka jingthied hi ka pynlong trai. U Jisu u long U Trai, ka pynlong trai ïa U Jisu halor jong phi. Haleluya. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ka kam bah ka jia, ka jingpynthymmai ka jia, ha ka kyrteng U Jisu U Nongpynim. Amen bad amen, amen. Trai u pynsleh ïa phi, u nang ai bor ïa phi. Shisha phi la phla, u Soitan u la lehraiñ naduh mynta ka sngi. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Ba lada phi kwah ïa ka jingduwai phi lah ban wan ruh shane. Ma nga nga don sngi ba ar, sngi balang bad sngi saitjaiñ, kiwei pat ki sngi. Lait noh ka sngi nyngkong. Sngi ba ar, sngi balang nga don ma nga, sngi palei, sngi thohdieng ki don kiwei ki shakri jong U Trai. Sngi saitjaiñ nga don biang ma nga hangne hapoh Prayer Center jong ka Potnat. Phi lah ban wan, ngi ïoh ban duwai na bynta jong phi. Phi lah ban phone ruh, ngi ïoh ban duwai, lada ngim pat ïoh shim ïa ka phone ruh nang ïa shu text lane shu ïa phone ruh ngin ïoh ban ïa duwai biang na ka bynta jong phi. Ngi ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. U Trai un nang pynshlei ïa phi bad U Trai hi un nang ïarap ïa phi. Ai ba phi nang ïai phla ba U Jisu u dei U Trai ka jingim jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh bad khublei shibun. Blei na ka burom jong u. Amen.